ki kubor ki babnya kajing penbam semai ke presiden kari basyak jit thamai ka drop padi murmu an penlong lasni nengkong ha Central Hall jong ka parlimen ha ka bede bat kani kajing penbam semai ka tenat personal and training kala penmi kajing penna badan kam ban khang shiteng ya ki katu kani kitnat rekam jong ka sarkar pedeng ki kam ki bede bat kajing te kajing thamai jong ka parlimen de ban pensange shwa shipor kat badang ya kajing penbam semai dan kam ban penteliru ya kumbalai putli ki office rekam bat ki yeng office shwa kan ribaje jong ka steps ni nengkong ban penlong ya kajing talasi ya kani en beteng hadu ban dakut kajing penbam semai Hashwa ban penlong ya kajing penbam semai na benta ke presiden bathamai an penlong ya kajing ai kublai khadu ya presiden ban chong thaj no Ramnath Kovind ha Central Hall menta ka janmit lasai ka sngi presiden kari Ramnath Kovind un ai jingkran sakinong shong shnong kari